sai sin ni ka por nga ai khublei fi ha ka kerteng ka bathiang tam ka badan bor tam ka jong trau nong pen em jingi Jesus Christ but nga ai khublei fi shisha ha ka kerteng ka jong trai namar ba fi de ki briu ki ba kodor jong blai ban nga ngai ka khubor ka long le na ai klem ma fi ki nong snap ban nga ai ngo yu blai ba ha ba fi snap ka ktin ka jong blai ka trai kam ha ka ji em ka jong fi ba ka ktin jong blai kam long le na ai namar habala the no ya ka fidan ma phi ya ka ta jing diang ya ka fi pdiang ken ya ka ta ka ktien bang ai khuble ya fi we pui baro na do ki barit ado ki bla rang ba ya ba fi snap ba fi it ban sha skor ka ktien ka jong blai but haba fi sha skor ka ktien ka jong blai haba fi snap ya ka ktien ka jong blai kadan bi ka khubor ka jong blai na ka manta jong fi dan na pling jong fi ka ni ka skill es ka skin ka manang kong fi ka ni ka channel jong ka podnet but ya ka khubor fi ong ka ni kwa ba nong fi ubleu e je fi but pio ban click ya ka channel ru namar budan ka jingtmu ya ka jing em ka jong fi udan ka khubor nam ta jong fi udan ru ban lei e ya ka jing em ka jong fi makam dai ka bu jaran khat ne ku shulong ka long kum to ya ka ba pio ban yo e ka channel but ya ka ba pio ban snap ru ya ka jing kren ha ka por udan ka khubor ha ka por nam ta jong fi ba ngai ban ka khubor kan pen kalai ka jing em ka jong fi ngai ka khubor kan ka khu ya fi ngai ka khubor kan ai men sim ya fi pakata ka long balai ba ujisu wan hadu mentah nadu mendai nadu ka por ka jong ki apostol ki lakmi lenti ba ujisu wan no mentah bat bona preng jong ki la de no wat ki jaka ki jong ki ya kita ki jingdon jing em ki jong ki la de no ba ki la sam paramaki bat kisno be ya kani bu try wan no ha ka tu ka por pakata ka jingwan ka jong kan long no menta kan long no shen hi badeng ta ani ka jing ya lap ru ka ram hado kata ka jing pla ba ka jing trei ka jong blai ru am ka long hado kata ba ya ki ba pang bi shitom ya ki ba yap ki apostol ki pen khia o ka jaga kamba shisha ba la pen ki win ya ke Jerusalem but kumta ter ngi i ba ka gospel ka pen ki win ya ka perthai hi barok away Henry ki apostol ki la klat ki la let no shoutra Henry ujisu rumpat wan bagum ta kawan sa kawai pat ka pateng ka taru ka up utra Henry ka taru ki la let no Henry utra ukhlem wan but hadu ka ne ka khlemat mentala arajasnem la jandap arajasnem ya ka ba utra umpat wan baling khen ba nga ong fi bam padap arajasnem ka daw galong ujisu la ban yap hagasnem arp khundai ne laipo ba bandap arajasnem em ka dei be arp khundai ne laipo arajar arp khundai ne arajar laipo bandap be thik arajasnem kan ma ka por ba dap arajasnem la yo snow kata ka khubor la yo snow kata ka air ka be ka bu jisu la wan hausnem arajar re ukhlem wan bun ki briu ki la shakting bun ki briu kan ma ho ka por dai pu prak dai pu khundai ani snow be hausnem arajar jisu la wan re ukhlem wan don ki directors lani kita ki bashna film yang mu jisu wan hausnem arajar khat ar klashnar itu ka film re jisu ukhlem wan hado menta umpat wan bang kwa banong ifi ujisu unum wan haga por ka bangi khmi lenti ba unwan em ka babal ka unwan kum unong to unong to unum ya thu lupa ai kong ngan sawan sibet mo bantu na yeng jong pi unong luti un me thu lupa bon sa le kumta hanrei nga kwa banong ifi ba ujisu ula dep ya thu lupa hanrei tangi ka por uklam ya thu hangano ka por ka ba unwan hanrei ya thu ya ne ka wei ongan wan kum unong to yeno ya kita ki ba yo thia ka parthai kan sa yo thia ka parthai kan sa thaj ban up yu trai ki ba bon ki ong ka juish ka ju ka ne ka de ka khubor ka ba thok ne ka khubor ka ba lamler don ki bangala yo sngo de jong skor bu ujisu de wa lamler ujisu de wa thok ong ha mi ngawan kloy re sei ka ta ka jingwan kloy ka jing hadu mentar umpat wan tading ta namar kila up bar yai up re ukhlem wan ka pen thaj no yaki din ta we ka ne ka gospel ne ka khubor ne ki kristan ma ka de ka balam ler tading ta ki phai no na ka jinget but ki phai no try ru but ki la thaj ban up
Mereka kuat ban ong ifi kan ke sengi ke bamenta. Kai ke bu try ong am ula ong. Ba chi sien bu la ong. Kan jabit tik menta. Namar baya ke jingwan ke benengkong ke jung o. Ara jasna men shwa layat hu lupa de ginong itu lupa ba un sawan re ulawan. Bala da pendep ye kata ke jingya thu lupa ke jingwan ke benengkong ke jingwan ke jung hakado. Bal ke jabit tik kumba la ye thu lupa. Bading ta ujisu la dep ye thu lupa wangan sawan biang. Bal kinong ye thu lupa na do ke testament ke berim ba ke testament ke batmai ke thu ba utra un sawan biang. Tambala no wan tangga ta ke wei wong ngam tip lanungan wan. Dan ki beri ki ba kren ben ru ki ang bapai ujisu la da udi ublei te udi ben tip em lanon wan la don ki ba kli lanon wan ujisu ang ba ngam tip wat ki angal kim tip tong pa. Kalau Jisu dan hagane ke perthai bongam tep. Hato pitharai bu Jisu tep. Jisu utep ba un swan. Henry uhaban up ya ga por ka ba ukpa un pha yu ba un wan. Namar ukpa udai ma u ba pha elo khon. Ya ka bon wan shau ya ka kurim ga jo ka balong ka balang. Bagane ke de rukam jo ki jiu ba uni ushinrang uhaban kre ya kata jaka na kabanta ni kurim ga jong u bagani ka kurim ru ka kre ban pen biang ya la di ban su itu ki jan nam ta kata ka jinga tho shong kurim anda ba ushinrang la da ba anda ba ta ka kan thai ru em kal da ban pen kre u de ku pa u ba pha u ang khe no khon khile shao no ya kane ka breu ga jong me ya kane ka ba it ga jong me kamut ka hukum hi ka dai na ukpa ya ka ba un pha ilo jong khon ban nganget Bukpa ula ibiang haba kene ka kurim ka along ready un pa ilo jong khon ban nganget ka por kam slam shu deng tabu Jisu udah biat thu lupa ru ong ba kidon kita ki sangut ki tasty ki ba start ba sangut ki ba biet ki up te ya ka jingwan henry hakata ka jing up kila yo thia baro shpongot bar wan ha ka por ka ba ki klempoi perkhat henry ka ba smutunat kalong ba kita ki bastat kita dan ni kata ke syarak ka jongki ba ki long ready ru ba kata ke umpniang henry kita ki babiet ki dan tangi syarak henry klem ke umpniang ke syarak ke kren ni ke ketien ke jong blai ki nget ye ke ketien henry ki klem dan ye ke umpniang ban pen me ye kata ke ketien ki klem dan ye umen sim ha ke jing ke jongki ya ka bakin up ya ka bakin pen kre shisha namar lada mdan ke jing shai mla ban lech syakata ka syongkurem syakata ka jaka hi ka balapan kre tading ta kini ki bastat wala da kila yo thia ro henrei kompanyang ti kila pan kre lupa tading ta kwa banong ifi ngi up bangi lay up ngila ban yo thia no ro ngila ban se ban yap ro ban yo thia au trai henrei la ro trai umpat wan kam lele kata henrei la fila don lupa yu men sim khoi hakata ka jingriu ka turoi pin mi na lom jing tap ba fin da chebeneng but yangi ki badang em on rong no yangi yano ya kita ki balapan kre bading ta kwa ban ong ifi man la kasngi ngin ap khmi lanti ki jingwan ke jong trai tading ta man la kasngi ke ai ka ba fi le ke ai ka fi trai em kam de dei ba fin klet no ya kata ka ba kham kong san ke jing em ke jong phi ba kata ka long ba fin ple jing mut au trai bun sin malak bun kam thana ka pertheng la klet du trai teng trai man man ta trai dang slam man wan ngimla ban ong kum ta namar utrai unwan ba aba unwan kum unong tu klam yathu unom yathu hiru la no unwan ba lada unwan em kalong tanga jinglang ngo ye kita ken ki ba klam pan kre tani dang kwa abnong ifi ken gesni ken ma bu trai ula janwan ba ula long ha ka jingkhang ula yeng ka jingkhang ba ula janwan tani dang kwa abnong ifi man la gesni fi thia fi dam ken ma u trai eat you try shakri you try abe ka donut jong fi kan bet baru blai abe ka jing im jong fi kan long ka bet baru blai la da fi ong shisha men syang ade nong pop pilak la ka bomot si sien ba pilak la ka mot kata ka jing long rem baro kala do ketien sang ki kam to kam thiem kata ka jing bitar ka jing sla ki e ki baro kita ki jing long ki barem ki la dei ban kot ba fi op diang ye kata ka jing long ki batmai ya ka jing eat ya ka jing sup ya ka jing kemen ka jing ya slam ya kata ka jing ya ine ka jing bha ya ka jing spun ya kata ka jing jam not fidan ru ya ka bor halor la di iki sa ka jong men sim bagade kata pan kre eldi mar try ula jan tading tawat ong me udang slam
kwa benong fi Islam ula benwan mentah kat befinang skap ini ke kubor ngimtep ula benwan hagano no kapor ka ba uuwan unwan baik tering ta ngai trai un kerkhui fi ngai bu trai un pensyai bor fi la ka perthai ka kran benya fi ki ong au jisu balam ler kam lei namar ha ka por men syuar ki la judan ki ba ong kum ta dan ki beri ki ba ong ba jing wai perthai ka de ka bawai shimet ka bu syuyap shimet oi katakan long rei ka jingwan ka jong trai un sawan na beneng ba ka khmat baro kan yui ba ni ka por nga kwa ron pule moi ni ka khot na dangi pule na ka shiti ka jong petros ka ba ar ni long balai bon ki brio ka ni ka por ki kran bende ki ong be tau jisu wan la yu en puli hang ni ka ong ne daga ba fitip ya ka ni neng kong bagi sngi ki ba khatdo kin wan ki nong kran ben daga jing kran ben ki ba yat kat ba kum ke jing ko abrai la ki jong hi ba ki da ong hang no kata ke jing kular ke jing wan jong u mar hadu menta kita ki kpat temen ki la yo thia no handrei ki baro ki ai sa kumba ki julong nado menang long ka perthai Kyo hang no kata ke jingwan ke jong trai. Ki bor khoi ki long kum ju hi te. Nadu mendai hadu menta ka long kum ju hi kam dan eru em. Ta deng ta ki pen arta tien ki babon ru. Dong em phi ke jing rono ka nam wan. Ke jingwan jong trai ka nam wan. Te kwa ben ong fi kan sawan. Pen kre. Ine duai ni ka por menta. Trai ni ka por nga ai ngu ime ko kan ra mar ka tien ke jong me trai habang ipuli. Jing pin pagol nong ga bar fu ar de khat bakhat ar ga ong ha khmi ngawan kloi ban medan kan nong ban a he wei pu wei ko kan rat kat kum ga gi jing le gi jong o tra ngi tip mong ha khmi ngawan kloi trai ha ga jing nyo ga jong i ga trai ho ka slam e en re ha ga jing nyo ga jong me go trai ka kloi e tra ngi tip i ga ne ga wei ba ga sha jar snem ga jong i ga long tang shi sngi ha me ba ga jing khen ga jong i gi bre ba ga jing khen ga jong me kim ye dei la no ru Trying it tip ke jingwan ke jame kal hajan but trying ngai shwa ke jingwan ke jame what I go try men wan ko munong tu ye kita go try ki benang yo thia nga kren ko konrat ba ye ki ni ki khun ke jame try ki bi yo thia ko ba ke tien ke jame ka ong to khin no jot me bi yo thia ai ba men pen persiu thia ko try ki ba bon ko konrat ki benang yo thia ha ne ka perthei ki benang yo thia ha ke jing sko bha jo ko perthei try men kersiu ye men khnyan ye ki ko try ba kin dit no na ka ta ke jing yo thia ka ba ken jamin si ba try ngai bakin snow to go try ye kita ka signs of the times ani kita ki dak ki shin jong kata ka por ye ka jingwan ka jong me ni i shisha ki dak ki shin keleng ablay bagata ka e ba mela kran ye e ba tien jome ka de bi thul pa ka ja bi thikum ta ba trang it pa ngi pe ki dak ki shin ni i ba jingwan jome ka hajan kedua nga kerku try ki ba bon ka ni ka por ye ba nga kran ni fi ka teng jong jisu wadum kan sting la ka jong ka jing em ka jong fi kong wadum kan sting la fi lang le pop e no ini ka pop kala ka ba mut no shisha kala no na ma utrai ula janwan ma utrai umman e fi fin jot unis ai polat e fi kwa win poi shidu jok kwa e fi fin jot ang ta ka o ka chaka ka ba jinjar polat kala no na do mentakat ba ka por ka dang don hallelujah nga kran e fi na ma utrai e fi ba nga kran fi odom kan sting nga sngo ni ka por fi em ga jing em ko ba thala fi em ga jing em ko ba auria fi don ni ga tengah ga jong fi hinre na lor jong ni ka tengah o fi le thia tengah ka leng fi em ga jing em ko ba auria ngam pen rem fi ga ni ga sngi hinre nga kran fi de ka men sim jo ga jing nga sngo bo trai pen pau ba fi de ubreu ba kodor hinre ga ni ka men sim jo ga jing brai jong ga do ka khom ka te fi phim la ban sha ka wan be ka ni ga jing dat ka wan be ka ni ga jing kwa ka ba hadu kata fi long addicted filong shisha ubreu bala kerni ka ne ka kam re ka kerteng ga jong jisu pin lat no na do mentagas ni ba fin em ga jing em ka ba kho ga jing em ka ba hak kan ma bu try unum kan tat ye fil da pi wan shisha kan ma bu try da lele ru unum be no fi bu unum pen rem fi bu klam pen rem ru hado ka ne ga sngi ye fi bu dang up ye fi fin pai shu ba kan ne ka khubor ko try kwa fi fin pai no nga kren ne ka khubor om nga han re kren u try ye fi ba fin pai no ka ba ka por ka dang dan ino ene ke jing em aurea ka jong fi ino ene ke jing em kam kai baro kat bo try udang kren kat bo try udang kro kat bo try ke udang jit ye fi nga dwai nga de kar khu ye fi ka ne ke sngi
Mengenai kini kam auria barok ketukut na fi kini kam jing di jing bam kini kam thala thalen barok no soitan wo te wo ko mi fi na do menta ka sngi unom la shu ben le try clear halor ke jing em ke jong fi u jisu de try ba de ma u ban pen ya ye fi do menta ka sngi de ka bor ke jong men sim ko ikong kren ye fi ru wat ai ba finishim revenge unu tengah jo finga snow ba unu tengah u im ke jing im ke ba auria phiru piong ngaro ngan le auria lang ngaro ngan im auria lang ba sisa habu di phiru phila di lang menta fi u im auria phiru fi im lang kwa ba fi wanom pertho bot yu ne ulok jo fi en pertho bot no jisu na do menta ka sngi u e fi ba ngada dwai em ta jo fi kong ka yeng ke jong fi ke jing im ke jong fi o sisa kan long thamai na do menta ka sngi banga ngek ko try hallelujah man ai bor ni ki khon ki jome bekin long kita ki thai so ti ki start ki bla pen kre ye ke jingwan ga jome ko try nga dwai nga kar khu ye fi baro hallelujah ba wei bu snow ne ka khobor finom lat na ga jing pen em ga jong try finom lat na ka ta ka bo try la thmu ga jing em fi nga nget fin yo diang ye ga jing em ba ye ga jing rong no nget fin yo diang ye ga beneng dwai nga kar khu fi wei baro ting jisu no pen em amen ba amen try na kar khu fi ha nang ye up community shisha try la janwan pen kre ba ya la di ting jisu amen